pynphriang sa kawei pat ka video jong u Khlieh uba ïathuh lypa ïa ka Euro Cup 2024. Ha kane ka video phin ïohi ba une u Khlieh u ïathuh lypa shaphang ka semi final kaban sa ïaleh hapdeng ka France bad ka Spain bad ka Netherlands bad ka England. Hangne la buh ka lama jong ka England bad ka Netherlands. Katba une u Khlieh u dang mutdur mano ban jop, u her pat ha ka lama jong ka England bad u rah ïa ka lama jong ka England. Kane kaba mut ba ka England kan sa jop ïa ka Netherlands ha ka semi final. Ha kane ka video phi ïohi ba une u Khlieh u rah tang shisien ïa ka lama jong ka England, ka mut ba ka England kan sa jop shi kol ïa ka Netherlands. Sa kane kawei pat ka jingïalehkai hapdeng ka France bad ka Spain ha ka semi final jong ka Europe 2024. Ba phi ïohi hangne ba la buh ïa ka lama jong ka France bad ka Spain, katba une u Khlieh u her pat ha ka lama jong ka Spain. Bad u rah ïa kane ka lama jong ka Spain haduh saw sien, ka mut ba ka Spain kan jop ïa ka France haduh saw kol. Hadien ba u rah ïa ka lama jong ka Spain haduh saw sien bad u wan rah pat ïa ka lama jong ka France shisien. Ka mut hangne ka semi final ka France bad ka Spain kan sa long 4 la 1. Long ba une u Khlieh u long uba trim bha ban ïathuh lypa ha kane ka Europe Cup. Kumba phi la i ha kine ki taïew kiba la leit ba ka jingïalehkai ka France bad ka Portugal ruh nga la dep upload ka video bad nga la ong ruh ka France kan jop ïa ka Portugal lyngba ka jingïathuh lypa jong une u Khlieh. Bad ka jia thik kumba ong jong une u Khlieh. Ngin ïa peit pat sa ha kine ki artylli ki team, ka Netherlands bad ka England, ka Spain bad ka France, mano ba jop. Ka dei na kumba ïathuh lypa une u Khlieh.